Angel jong u kinda yapi sam khandai phuwe kat khot kaba khatwe pat khat ar naba un hukum yala ki angel shaphang jong me ban sumar ya me ha kilinti jong me baro kinra ya me hala kikti bayo menjin thut la ka kajan ha umau sam kalong ka balai pusaw kat khot kaba nyo angel u try Ukir saudong ya kita kibashep tiang ya bad upelaj yaki. Unong sumar jong kabeneng shajarong un menjur ya baro kino kibantre ha kalenti jong uglay bad ya ha kapelan ka jong Hatu kikmat jong pi kiple ngide banyo ya ki angel basneo kibadan saudong jongi kibapersyang ban thau but ni thau lenti kumno bat penjat yangi bat ngide banyo ru ya ki angel babha jo ublay kida yangi da kabor ka jongki bat ka khmat ublay kadon ha ki Israel na kabenta ka babha bat unda bat penim yala ki brio lada ki bu ya ka jing shandia jongki hau ki angel kidan keleng hangno ba kidan kam bandan kidon bat kitu kibadan hapadeng kajing yalet ma yalade ban yale persha bat ha kitu kibadan hapadeng ka discouragement umsham la eno yangi ban yale markti bat kabor ka jong unong shun ha kabor ka badan jingkut ki angel jong ka beneng ki yale persha ya kane kajing yale na kabanta ka jongi da kabale rengkat batki injab halor kabor unong shun ladang isngo bangilong helpless badan kam ya kabor bakentang ngimde benshania yalade ngitip ka ka jingmi ha kasngi nekenta ne shikhle madru ngimde bansdang yala kasngi ka jongi klem ka jing it ya kalenti ka jongi shaukpa bahabeneng ki angel jo la appoint yaki banpet halor yangi bat lada ngibu yalade hapo kasumar jo te ha kanu kapor jong ka jingma kindan ha kakti kamon ka jongi habangi don ya ka jingma tengteng kawan kasur kaba influence yangi sha kabasniu ki angel kindan lang bat ngi bat kin yarab yangi banjit ya kiktian na kabenta ka jongi hebru kalnong ka baningkong kadkhot ka bakhat saw ko hatu kita baro kimlong kimensim bashakri ya kibala phano ya kaban shakri na kabenta kita kiban sayo ya kajing penem kakam jongki ne ki heavenly beings ki angel kidai ban pen kre yangi na kabenta ban long ki nok shok snong jong kan de ka perthai ban long ki khon ki jong ublai ki ba khoi ki ba hok ki ba snor henry ubreu la ulong kristan unong bo jong kris umshim labo yalade ha ka position ha ka ba kila ban skong tho ya kane ka ministry kumta kakam jong unong raktien ka beneng kalong maha ki angel kim ju eno ne tunju eno sha ginong shon ki jongki ki ba penjat ya kamansim jongki brew lada ki sha banle kat badang don ka jingkermen hado bakin sha ya umensim bakhot ben penya ya ka jing ka jongki